sang ke basispa lai ke ong kumni ko mensim jonga tukur khu yau trai pat baro ke bahanga ya ke kerteng bakhu jong u ko mensim jonga tukur khu yau trai bat wat klet ya ke jingle bha jong u baro ubamap ya ke jingle bamman jong pha baro ubashna ya ke jingpang jong pha baro ubapan im ya ke jing im jong pha na ka jing jot uba pen phong pan singat ya pha da ka jing le isn a par ka jing isn a ba jem haleluya uba pen kedang ya ka sentor jong pha da ki ki ba bha kat ban pen tama ya ka jing long samla jong pha kum ka pukni kani ka sam shispa lai nga pule kani ka sngi aman gadan ko ka sngi ngayo i ka ka testimony kaba kajing pen kia ajong try yau tau pastor uba lasitom licenem usitom uyo ka infection throat infection bacteria kila bam ikne ka ya vocal cord sungu hadu ba umlat cuban keren una keren kumot mi sur la mi isur ba along ne na keren benda but kata testimoni kalau kaba pela berkaba kerau bah hapdeng ba uyo ke invitation ya kau ke school ba kaba ki kot school bahai ban keren wangamla ban keren rayam kyong keren ni kwa ban ya snow ya ka napi kwa ban ya snow ban habau keren usdang man puli ya ke sam sispa lai bat kat budang keren budang poi tu kalan ubashna lene ubathau bopen khia ik jingpang jong pha baro hakata ka sur ka bam myo so nder wi so pha kolong ni hakata ka klimat ka budang keren kalat ka sur jong phar laisnem usitom ndre busan mot ki doktor kila treat you baro kyong no remedy sorry this is a permanent damage mla shu kat budang keren ta pen drop silence ukran yang kalat kamdon kan ono jing te hata ka surungu usu jaumat umnang shu continue kata kat nang continue pat ba ki kena college ki arusa perta ke jing crowd jong try ke jing pen khia jong try hang to kaja amen tagri ka bodong ublay bangi syakri amen haleluya tingi don ngani ka singiru ban yaro mani uniu ju ublay jong jing crowd ublay jong jing god of wonders jong jing pla sudah haleluya tingi ban yang lang ni ka por kum ka dak jong jing buram jong iu ublay bangi pliang subha man se mukho nginget man se mukho jong ublay don ngani ka jaka traji su ang daladi habangi seng an langut ka kerteng jong hangta udon kat ni kami seng ha kono kerteng dai ni seng ha kerteng jo Jesus Christ hang ni don kat bangi par hagane ka por hang ikan gani nga ai fi gani kajing ai men sien lai ni baro wala dang ni dan jing pang ni sitam dan kino jing ele ha kajim jongi ha bangi ro mani try ha preng jong jing ro jong mani try kamba jong try kan ja amen kamba jong try kan ja haleluya tong ili panduai ni por pengatang ni por su try blai pa jing ba mneng Iwana khamat jome ban ai ngu eme ka try ka jing bha ka jong me ai ngu eme ka try na man melong aple chunga try bo bha ka try ku ka ban sim chunga tukur khu yo try but baro ka ba po chunga ya ka jing bha ka jong try tukur khu hagani ka khlemat hagani ka por ka try iwan ka try ban yaro eme ba ka try shisha melong ublay uba thau uba benchna uba ban khia ka jing pang chungi ru ka try melong ublay udan bor ublay ba kraw bor ka try hagani ka khlemat ka try iwan hag yeng jong me ban mane ya me ban yaro ya me ban khra ka kerteng ka jong me try iwan kani ka por ka try bang ye seng hak teng jome jisu hinge scam me don ni ka jaka ipdiang sobha ya me ipdiang sobha ya ka jing don jong me me sim khoi me don apeng jongi ipdiang sobha ya me iburom ya ka jing don jong me i dak trang i dak
kita ang dasliang ya ka jing don jume hakane ka jaka try ya ka burong shime ka try hakane ka por shimtino try ang iwe aplay hamang ya robon manime aplay hamang ishakri me ni ai uso karmiang sentur jungi ka try walang ka jing ya ro shime ka try ingat kilong iba piang sobha hakmat jong me ka try kijumwa juber khan jungi pelasan rat ka stam ka jome kiba khoi nya kamat jong me ka try kia kijing long jing em jungi paro ya tino shime try beli yang terangi penentang no yang ladi hari ini kasih nama melong bakut ku try medan beli jongi ublay bakut ku try ublay jonga try shimti ku try ini kapor barong yang tino shime ku try nado ku try beli jonga try i pita belam ka chingwai ku try i ke ka juda ministry ku try nyosab ka tin jeme naga shakri ku jome ku try ka ke bagi le ni ka jaka ka long ka bakum ka mon jome ku try Jisu, ya ingu eme, ya ika burong borok shime ka try, shime kini ka po borong ya tino ki sang tipron po jeme, araka kerteng ka jome ki shime kitiara, hala borong iman sim paman, kijing pentut jing pen wet borok, kinum laban pentut, kijing kiang iman sim kinum laban ledan bor, haka neka klimat mentang, ni pelat yod, ya kijing tray bor ba jome sim jome try, haka badan ka sim jome, don ka jing kemen, don ka jing lat yod, don ka jing pen kiang, don ka bor ka jome ka try. Try beli jong try, haka jing don jume ka try ka beneng kalong yengi ka try, haka ni ka por try shimti ni ka por nang sa baro, ya tino ki sang tip don por jume, haka ka teng jume Jisu ni tuai ipan kini baro, amen, man amen. Sesian biang piang subay pi baro sekali jong try, toin piang subay ka juna ministry ka pakai lam yengi sika ket jong try, hallelujah. Nung ajing tap di try nak por, hallelujah try ni. So when try ka jing don ka jong me try next step try Jesus. Try ni dap ka jing command me try sukan don. Belum cloud. Jesus. Dan ketian ka try man patay me try. Pendap ini try nak kasih kemen ke try ke jom me. Jesus, we worship you, Lord. Try kan nak try jing kemen bandon me try Jesus ke presence ke jom me ke try. Oh hallelujah, bansurwai hallelujah ke try kat ke jom. Oh, Ramashaki, Jesus. The pendap I can try, the jinkman can try, but partake am lap and I can try, Jesus. The partake can try, come lap and pendap, I can try, come up pendap, let me try, so you. Jesus. Atu pikman nak nega step, hallelujah. Atu pikman. Kelit lang ban roi bangan dengan diroi. Ngadon jing men haba minska ni haba jan mit pelom yaga jatman ki ayom kampir ya kabalasha. Ngadon jing men just sing it right. Ngadon jing men haba minska ni haba jan mit pelom yaga jatman ki ayom kampir ya kabalasha. Ngadon jing men hallelujah. Kumnunganla kandaya roya mewat la jing ekiwa. Kumnunganla damdamania mengamat jing hamilale. Panganam leran yang alapenim yang namlong syuha jing syati. Ketika ong jing bit mi ong jing lai lut am laban syuset halade. Ngadon jing ben haba mistem di haba jan bit di pelong yang machan man ki ayom kampir ya kabalasya. Ngadon jing ben
right lang mga next step. Jangan adon jik men Adonu jangan adon jik men Adonu jangan hallelujah Adon jik men Adonu jangan adon jik men Adonu jangan adon jik men Adonu jangan hallelujah Adon jik men Adon jik men Bacan bit mi pelong yang Bacan man ki ayom kan teria kabalasha Adon jik men Adon jik men lashin kasi Ihaba uslam mi pelong yang Shashat man ki po kan teria kabalasha Adon jik men next step. Sing gonna bring to you next step. Bau setan ni ubaman. Ula simna ya kajing kemen kajongi. La bandai naka kojak hia kajongi. Lani kajing ja kajing majongi. Next step ngelet ban keni yang tu kajing kemen. Hallelujah, we'll go to the enemy's camp. We'll go and take back what the enemy has stolen. It is our joy. Hallelujah. Ngayon manuay lang, adon jik men. Adon jik men. Adonu jangan adon jik men. Hallelujah, next step. Adon jik men. Adonu jangan hallelujah. Adon jik men. Oh, adon jik men. Adonu jangan adon jik men. Adonu jangan adon jik men. Adonu jangan hallelujah. Adon jik men. Oh, adon jik men. Adonu jangan adon jik men. Adonu jangan adon jik men. Adonu jangan hallelujah. Oh, adon jik men. Adon jik men. Adonu jangan adon jik men. Bacan mi pelong yang Syatman ki ayom kamper ya kabalasha Ngadon jik men lashin kasi Dihaba usla mi pelong yang Syatman ki po kamper ya kabalasha Ngadon jik men Kumnungan la Kundunganlah dan damani yami namajing pamilale. Oh bangalam leran yang alapin yang namlong syuhajing syaptin. Mereka ong jing mi ong jing lai lut ngam laban syuset halade. Ngadon jik men haba men step di haba jan mi pelong yang Syatman ki ayom kamper ya kabalasha Ngadon jik men Lapelai lut Hajing don jong mi syashaban dan mi kasih
syati Bertega ong jing bit Me ong jing lai lut Ngam laban syu set halade Ngadon jing men haba min step Di haba jan bit Di pelong yang Masyat mangki ayom Kampir ya kabalasya Ngadon jing men Ngadon jing men Lasya kasih Di haba usla Me pelong yang Masyat mangki pun Kampir ya kabalasya Ngadon jing men Listen ini pun ngadon jing men Ngadon jing men Adono jangan ngadon jing men Adono jangan ngadon jing men Adono jangan hallelujah Oh ngadon jing men Adono jangan ngadon jing men Adono jangan ngadon jing men Adono jangan hallelujah Ingin pelan lo jadi nge-step Ngadon jing men Adono jangan ngadon jing men Adono jangan ngadon jing men Adono jangan hallelujah Oh ngadon jing men Ngadon jing men Adono jangan ngadon jing men Adono jangan ngadon jing men Adono jangan hallelujah Ngadon jing men haba min step Di haba jan bit Me pelong yang Satman ki ayom Kampir ya kabalasya Ngadon jing men Asyik kasih Di haba ustam Me pelong yang Masyat maki pun Kampir ya kabalasya Ngadon jing men Oh ngadon jing men Ngadon jing men Ngadon jing men Ngadon jing men Oh me benda beli ke cuai Oh me benda beli ke cuai Ngadon jing men Ngadon jing men Mighty woman of God, Pastor Tiling Sir Sawian, min ay kaktin jong blay, hapleng jongi. Hallelujah. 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 Ngi ay ngo yo blay dam tak ni kasngi hakabangi yo bangin wan biang hakayeng ka jong u. Amen. But ngit scam iwe pi we ngi kemen habangi don hakayeng ka jong utrai. But ka jing duai ka jong a hakani kasngi ka long ba. Utrai un pen ple yaki khamat ka don ut ka jong i bangin la bangin yo i u. Amen. Ngin yo i yakata ka jing long ka baday but ka babit ka jong u. Amen. Amen. Dengan ay ngo yo blay Shisha kare ka jing penla ka jong u ka ba penla yang ha ka bangan yeng ha ka ni ka step ha ka ni ka sngi ha ka bangan sami ka ktien ka jong blay bar ngong ku blay shibuni apostle Danny ru ki ba ay nga ka ni ka lat ha ka ba ngan kren na ka ktien ka jong blay te ha ka ni ka sngi nga kwa bangin ya phai lang bat nga na ka ktien ka jong blay kat kum ka kitab jing pen pau ka lenong ka besan ka kitab jing pen pau ka lenong ka besan ka dekhot ka baning kong hadu ka bakhat saw ngan pulia syatang na du ka dekhot ka baning kong hadu ka dekhot ka bahenyo ka ktien ka jong blay ko ong bat ngalayo i hakakti ka mon jong uta ubasyong halor ka ta ka khet ya ka kitab ya ka bala tho syapo bat shalor ya ka bala pendat laha da ki henyo ki jing pendat bat ngalayo i yaw angel ubaklan uda perta da ka ktien bejam uei ubabit ban plit ya kata ka kitab bat ban lot ya ki jing pendat jongka bat omdan ha beneng lemne ha ka kendo lemne syapo ka kendo ubala ban plit ya kata ka kitab lemne wat ban kmi ya haka ngati ngalayam shibun na ba amshim la syam yanu ru ubabit ban plit ya kata ka kitab lemne wat ban kmi haka ti uway na kita kitemen basan uong hanga tu wat yam
Hakmi uta using ubalong nakajat Juda uthiet u David ula job ban plate ya kata ka kitab bat ban lot ya kita ki nyau ki jing pendat jongka bat ngalayo I hapdeng kata ka ket bat kita ki saw ki jing thau ba im bat hapdeng kita ki temben basan ya u khon langbrot uda yeng kum ya ubala penyap ubadon nyau ki reng bat nyau ki khmat ki balong kita ki nyau ki mensim ublei ya ki bala led bat ula shim ya kata ka kitab nakakti kamon jong uta ubasyong halor kata ka ken. Amen. Amen. Ngiyo I hang ni ha ketien ka jong blay. Ngiyo I bakani ka kren syapang kata ka jingja. Ha ka ba lara ya u Yohanes syabneng. But ha kani ka kelemat ula yo I ya ka ka baja ha kata ka por. Ha ka ba kala don kata ka kitab. Bala pendat ya ka bat ba amdon la pendat laha ya ka bat amdon manuru balong worthy amdon manuru ubalong uta ubabit ban plit ya kata ka kitab lani ban lot ya kita kijing pendat bala pendat ya ka haki por ki ban menshwa ki jutho haki sni jong ki merat ya kita ki kijing tho ki jong ki but lada kidei ki kot ki badan kam kum ki legal document ki ju tho hakasni langbrot but anda haba kila tho ki tho shapo but shabar jongka anda haba kila de ban tho ki ju kelan but anda haba kila kelan ki sapendat dakalaha but amdan manuru bala ban plate ya kata ka kot latang uta ubathiet ya ka lani uta ubla de ban siu ya ka dor ubala ban plate ya ka bat ban peni ya ka ka bedon ha kata ka kitab bat hang ning yu I kani ka kitab ka ba uyo anis uyo I ha kata ka jing yo I pau ka jong u ha bala ra ya u shebneng ngilaban ong ba kadai kata ka title deed kadai kata ka kot ka ban peni ya kata ka jing long try ha halor kani ka perthai kabamot ayu habang ang kata ka title deed ngiyo I bamenba u Adam bat ka im kila le pop haka kper Eden kila ai tino ya kata ka jing sensyar kata ka dominion ka ba ublay ula ai haki kila ai tino ya kata ka bor jing sensyar ka jongki ha usatan but day na bar kani usatan ulalong uta usim ka jing sensyar ka sun ngiyo I hakaktian ka jong ublay hakashiti siya kinong Ephesus ka lenong ka baar ka dakot ka baar hang to laong ba ulong uta usim ka jing sensyar ka sun but ngiyo iru hakashiti ka baar siya kinong koren ka lenong ka basaw ka dakot ka basaw hang to laong ba ulong uta ublay jong ka pertay but hakani ka jing yo ipaw habala ra ya u Yohanes syabneng uya thuo ba kala don kata ka dilemma kala don kata ka jing ka bakraw hangta namar belay udan uta u angel u baklan u baperta da kata ka sur ka bajam but uni u angel uya thuo u ong ba ulawat ya u brew ulawat ya u brew but shim la shim ya nuru ubalong uta uban bit ban ple ya kata ka kitab lani ban lodno ya kita kijing pendat kibla pendat ya kata ka kitab ulawat habaro ka peneng ulawat habaro ka kendo what shadow shapo jong ka kendo henry amdon manuru ubalong uta ubabit ban ple ya kata ka kitab Henry Kinsan la jam syakmat ukun lang brot bat uta u angel ulaong ba ukun lang brot ulong ubaday uni ukun lang brot ulalot ya kita kijing pendat jong kata ka kitab kabladan hapdeng ka jingtim bat ula ai tibyang yaka sya ukpa nado ka kitab Genesis nilayo I ya ka jing hikay
syapang ukun lang brot. Baring yu iha ka lenong ka ba ar. Jong ka kitab Genesis. Kadai ka sien ka ba ningkong. Haka bala mention, haka bala kedaw. Lani la ya tu, la keren syapang ukun lang brot. But day hang ni, haka ba u isak, ulalet kiyo siya lor ulum. But la ujong ukpa. But kat pa udang yad, but la ukpa, ula keli na ukpa jong u Abraham. Uong hae ulang brot. U isak uong ngalayo iya kiding. Kading ka kedaw ya ka Calvary. Uong ngalayo iya ka tari. Kabak kedaw ya kita kitiar kiba pin mensal ni kiba pin shitom ya u Jesus Christ. Katari ka kedaw ya kiprek ka kedaw ya usong. Uong ngalayo ya kini keding ngalayo ya katari henry ulang brot hangno ukon lang brot kata kadai ka jingkeli ka bangiyo naka testament ka berim but haka testament ka batamai Yohanes nong penbaptis harut jong ki jong ka wa Jordan ujubab ya kini ka jingkeli haba ulak kmet ya ki kmat ki jong usha drong uang hakmi ukon lang brot jong ublay ubakit no ya ka pop jong ka perthai barha ka kitab jing penpau ngiyo iya ki angel ngiyo iya ki serap bat ki kerub ki ba perta ki snok tilang hakaban penbena bat ban perta ulong ubadai ukon lang brot ulong ubadai ukon lang brot ulong ubadai ukon lang brot habang ipet ya kaktian ka jong ublay ngiyo bakidan henriu teli kita ki passages kita khot lani ki benta na kaktian ka jong ublay ki bakren syapang ukun lang brot kabening kong kalong ketu ka kitab Genesis ka bangoong mentan hang tu la kedaw ya uta ukun lang brot kum ulang brot kabasya knya kum kita ka lang brot kabasya knya a sacrificial lamb ngiyo pada hak kitab Exodus ya uta ulang brot kum ulang brot ka jinglat the Passover lamb ulang brot jong kata kan niam jong ka jinglat hak kitab Isaiah ngiyo kum uta ulang brot ublaya lam sha ka jing sha penyap but hak gospel ngiyo ya uta ulang brot ubakit no ya kata ka pop jong ka perthai Hakashiti kajong Petros ngiyo balaong baulong kata kasnam kabakodor jong ukun lang brot but haka kitab jing penpau ngiyo sngow ya kata ka jing yaro ya ukun lang brot haka baong baulong ubadai ukun lang brot worthy is the lamb ulong ubadai ukun lang brot haka kitab Isaiah kalenong kabasan tulay unong itu lupa uyo ya kata kajing sa narpna halum Calvary hakaba ulat ho uang bala penmong ya na mar kijing ringkang jongi la penluwet ya na mar kijing le bam hok jongi bat kijing jingam snam ki wanra ya kajing penkia habang ipet na kakintian Hebrew ngiyo ya kata ka pang pedeng jong kanika lenong bat kata ka pang pedeng jong kanika lenong kadai ukon lang brot uta ukun lang brot balaya lam siya kajing penyam hakiway pat kikintien ngila aban ong ba ukun lang brot uday uta upang pedeng ngirungim day bandu no ya kata kajing ka jongi ya ukun lang brot kum uta upang pedeng uday ban long ma uta ubahap pedeng ki bangi ngile uday ban long ma tau pang pedeng haki long yeng ki long sem ki jongi uday ban long ma tau pang pedeng ha ka jing em ka jongi ulong ma tau central team ukon lang brot uday ban long ma tau central team ha ka jing em ka jongi bat ka ding pna ka de ban long kata ka central factor lani ka de ban long kata ka ba kongsan ha ka jing em ka jongi habang ipet ya ka kitab jeng penpau ngi syamba la pendan kam ya ka kentien kun lang brot kumba arpo prasin
Bat kani kalong kataka sin, lani kalong kataka jing penpau, haka baki briu ki yang halaki kejat. Kataka jing penpau ka bakadu, ka ba pendep ne penkut ya kataka play, lani ya kataka jing lekai. Kabang iyo ihang ni bala ong arpu prastien, bat hangta u yang uta u klor u bapau nam jong u blay, God star performer. But uta uday ukun lang brod. Manu ba day uta uklor uba paunam uday ukun lang brod. But la mention ya u, la kedaw, la ni la keren siya pang jong u arpo prasin hakani ka kitab jing penpau. Hakani ka lenong kabasan ka pingladeban puli mentan ngiyo i bakadan lightly kisin. Habang ipet ya ka drama la ni habak kidon kinu ki jingele kai ka play. Ngijo i kidon kisin ki baper ki bapenpau ya ka benta ka baper. But hakan ni ka lenong ka basanru larang ipuli bah nginyo i bakidon lightly kisin lightly ki benta ki bangila ban yo i kasin ka baningkong ka benta ka baningkong ka bangiyo i kalong ya ka jing telot ka jong ubriu ngiyo i ya ka jing telot ka jong ubriu ka baar kasin pada ka bangiyo i kalong kata ka jing long bit the wordiness kata ka jing long bit ka jong utrai jong i u Jesus Christ bat ka bakadu kasin ka bakadu ka bangiyo i na kani ka lenong kalong ka jing mani jong ki jing tau baro ningkong ngiyo i ya kata ka jing telot jong ki briu na ni ka jing telot jong ka jat benriu uyo anes uya tuo bau angel ubaklan udah perta ada kaktian bajam habneng wang uba bet ban plate ya kata ka kitab bat ban lot ya kijing pendat jongka shushu ni angel ulong ba ulawat ya ka beneng ulawat ya ka kendo ulawat syapo ka kendo henry shem ya uweiru uba bet ban plate ya kata ka kitab lani ban lot no ya kita kijing pendat kibla pendat ya ka kani kalong kata ka tragedy kani kalong kata ka jing jaga bas ngausi jong ubriu ka jing tlot jong ubriu kamkot sya kata ka jing kuat ka jong ublay kanang ba ulong uta ubabit shem la shem yanu haba ulet ban wat ong hatu don bamon is anyone willing kata kam dei ka jing kli ka jong u haba ulet ban wat ong is there anyone worthy hatu don mano babit don shibun ki briu ki bamon henry kim long ki babit ngipuli bat ngitip na ka history siya pangu Alexander ubakraw uni umon ukwa ban job ya ka pertay henry umlong ubabit ngiyo i Napoleon uniru ulong uta ubamon ukwa ban job henry umlong ubabit wadu Adolf Hitler ukwa ban job ya ka pertay ukwa ban sensyar ya ka pertay henry uniru umlong ubabit kani ka pini ba ubriu upersyang ban sius pa ya ladi henry umla amdan manuru bala ban sius pa ya ladi uniu angel ulawat habneng henry umsyang lesi habneng ulalet ulay kendu yung Abraham ulong melong melong ubabit namar melong uparlok jong ublay henry Abraham ong ngamlong ubabit namar menswa ngalathok ngalaong makasara ka tengah ka jonga ka di kapara ka jonga ngamlong ka babit ngamlong ubabit lesi ulalet bantani u David wang melong uta ubriu bakat kum ka doanut ka jong ublay lesi mela henry u David wang ngamlong ubabit ngala klim ngala penyap briu ngamlong ubabit bad uli angel ulalet syapo jong ka kendo
Henry hang taru Shem yanu ubabit. Kaktin jong ublay kaya tu syangi. Bahaba uyo anis uyo I yakani. Ulayam. Bat kat ba udang yam shibun. Namar bomdan kata kajeng kermen ya ubriu. Bat ya kajat benriu. Ulayo sngau ya kajeng perta daka sur bejam. Ulong ubadai uta ukun langbrod. Ulong ubadai uta ukun langbrod. Bat ukun langbrod uyeng. Bat ujam syakmat. Day tang uni ukun langbrod ubala ban siu spa ya ka perthai. Namar ula dep ban siu ya ka dor ka balong ka jingyap. Ushim ya ka ni ka jaka bat usay ya ka nonglet kurim ka jong u ka balong ka balang na ka benta ya ladi. Bat hang ni ngiyo I bangiyad na kata ka jing telot jong ubriu sya kata ka jingbit jong ukun langbrod. Bat kat ba udang kemi ya ukun langbrod. Uway na kita men basan uloong to wat yam. Hakmi uta using ubalong na kajat Juda uthiet u David ula job ban blade ya kata ka kitab. Bat ban lot ya kita ki hinyo ki jing pendat jongka. Une ulong ubadai, une ulong ubadai, une ulong ubadai. Hangning yo I bala ong ya u yo anis ba un sangye no na kata ka jing yam ka jong u. Kadaw bala ong ya u ba un sangye no na mar bala don uway ubabit. But uni umday ubriw. Uni umday uta u politician, umday uta u nong sensyar u bakraw. Uni umday uta u philosopher, lani umday uta u scientist. Henry uni uday uta u nong siuspa. But uday uta u kun langbrod jong ublay. U Jesus Christ u nong pinim jongi. Ka Bible kaya tu bahaba u jam syakmat. Haba kita temen basan kipet. Kiyo I ba ulong kum using. Henry u kelapat sya u kun langbrod. Kaya kata ka baki kiyo I. Kiyo I ba ulong kum using. Henry na kata ka jinglong sing ka jong u kela sya u kun langbrod. Ki jiu ki pet bat ki kemi lenti ya u nong yalam jong ki uban wan uban long kum using. Uba klan bor, uban pelat yaki na kita ki nongshon ki jongki, ban pelat yaki na kita kajing sya sensyar don bor. Ki perkat bahaba unong yalam jongki unwan, une unong yalam uba don bor, uba long kumusing un joblut ya baro kita ki nongshon. Henry, ke ka baki yo I kelong ba u I kum using ha ka baningkong Henry u kela sya u kun langbrod. Larang ipet ya kini ka kintian kun langbrod. Kabang iyo I kini ka kitab jeng penpau ka lenong ka basan. Haka kintian Greek kamud a pet lamb. Ita ikun langbrod ibangi ri, ibangi iet. Ka Bible ko ong haka lenong ka bakhat ar. Ba usatan uday uta uyak jakor u dragon. Bat ngiyo I ba ublay upha yano ban le persya ya uni uyak jakor lani ya uni u dragon. Bat ngiyo I ba ublay upha da uni ukun langbrod. Bat uni ukun langbrod upenjot ya usatan. Syuh-syuh kani ka dekot ka bahin riu, jong kani ka lenong ka basan ka kitab jeng penpau. Hang tu kaya tu bahang ta la yeng ukun langbrod ubala penyap. La yeng ukun langbrod ubala penyap. Kumno u langbrod ubala syak penyap un yeng. Ke ka ba uyo anis uyo I hang ni. Hakan ni ka kelemat. Kalong ba uyo I ya uta ubala let syak ding pna. Uta ubala syak sure. Uta ubala syak sempat. Uta ubala syak tortured. But hakata ka jing syak sempat jong u. Latar ya kata ka do ka jong u. Uyo I ya uta ubala syak narpna. Uta ubla syak penyap dusmon. Henry hakas ngi kebalai. Uyeng bat uong. Ngalong uta ubala yap. Henry minta nga mipat. Bat nga im. Bat nga yeng kum ukun langbrod.
ubla sya penyam. Uyo anes uyo i ba une udon ya ki henyau ki reng, henyau ki khamat, bat henyau ki mensiem. Barbor ngitip ba une number henyau udai uta number of perfection, number ubejanai. Bat hang ni ko ong ba ki reng udon ya kita ki henyau teli ki reng. Bat ki reng ki keren ya ka bor bat ya ka ikhtiar. Bat uni ukun langbrot udon ya kata ka bor bat ka ikhtiar ka bejanai. Bat day na mar kata haba umipat na ka jingtep haka sngi ka balai uong babaro ka bor la ai hanga. Ngalong uta ukun langbrot ubadon yakini ki nyau teli ki reng kabapini bangadon ya kata ka bor bat ka ikhtiar ka bejanai. Udon ya nyau teli ki khmat ki kdau ya ka jing start ka jong ublay ki khmat ki kdau ya kata ka jing shempang ka jong ublay. Bat uni ukun langbrot udon ya kata ka jing start bat kata ka jing shempang ka bejanai. Udon ru ya ki nyau ki mensiem kabakdo ba ula bandon habaro ki jaka haman la ki por. Uyones la rong no ya u daka ka ba uyo i haba uta utemben basan ulo ong ya u ba un yam shu. Kinsan uyo i hapdeng kata ka ket ya ukun langbrot. Hakada khot ka ba Henry hong tuk ong ba hapdeng ula pet baru ula yo i hang ta hapdeng jong kata ka ket ya ukun langbrot. Bat kita ki jing thau ki ba im ki angel ki ker saudong ya kata ka ket. Bat ka jing kenya ki kala long ki shipau hajar sien ki shipau hajar bat ki hajar sien ki hajar. Kabamut ba da ki pau hajar ki angel ki ker saudong ya kata ka ket. Bat uyones uyatuo ba ukun langbrot umi nang ta na pedeng. Kabapin i ba u Jisu ulong ma u uta upang pedeng. Ulong ma u kata ka center of attention. Udan hapedeng jong kata ka ket. Habang ipet ya ka lenong ka baswa jong kani ka lenong ka basal. Ngiyo iba uyo anes ruhang tu udan habneng bat hang ta ula patay uong ba uyo i ya usempeling ubadan saudong ya ka ket uyo i ya kita ki mau koridor uyo i ya kita ki arpu saw tali ki ket ki arpu saw ngot kita men besan ubatay ru siya pang ki angel henry hakan ni ka lenong ka basaw shim la yathu lani shim la kren siya pang ukon lang brot. Uyones le si hang ni ula duno banyo i ya ukun lang brot namarba ula bun kam ban pet ya ki way ban pet ya kita ki badan saudong jong kata ka ket le si ula pet baru ula yo i tang ya usempeling ula yo i tang ya kita ki mau koridor ula yo i tang ya kita ki ket bari kita ki temben basan ula yo i kita ki angel henry namarba ula shubon kam ban pet ya kini shim la yo i ya ukun lang brot. Hatu kala banlong bangiru ngiwan siya kayeng ka jong utruay ngiwan siya ki jing seng lang bat ngidu ban yo i ya ukon lang brot. Hatu kala banlong bangirway ki jing ruay ya ro ba ki jing ruay mani henry ngidu ban yo i ya ukon lang brot. Hatu kalaban long bangiwan malakas ngi utray bandon haka yeng ka jong utray henry ngi mino na kani ka jaka klem das ngotu ya kata ka benta pedeng jong ka jing shakri ka jongi klem das ngotu ka ka baka jing shakri jongi ka dei ban long haka ba u Jisu un long ma u utau benta pedeng jong ka jing shakri le si haka jing shakri ka jongi namar pangila bon kam ban pinbiang ya ki way ban pinbiang ya ki ki pangite ban le ngi do no ya upang pedeng kata ka jing shakri ka jongi ngas ngau ba ublay ukwa ban pen kan mau shangi iwe ba kam day siya pang jongi
Kam day siya pang jong nga, kam day siya pang jong pi. Kam day siya pang ka ka bangingila ban le. Henry ka day siya pang uni ukun lang brod. Ka day siya pang ukun lang brod jong ublay u Jesus Christ. But habang isngaw to ya kani. Day hangta bangin dem but bangin money. Kasin kabalay kabang iyo iha kani kalenong kaday babaro ki money ya u. Baro ki money ya uni ukun lang brod. Hakadakot ka ba pra hadukadakot ka ba katsaw ngiyo sngow ya ka jing ruway siya unong siuspa ubalong u Jesus Christ. Narangipet biang ya ka lenong ka basaw. Nginyo ihang turu ki ruway ya ki jing yaro. Henry ka jing yaro ka ba ki ruway hang tu kalong directed siya ublay. Kalong ka jing ruway ka ba ki ruway siya ublay. Henry hakan ya ka lenong ka basan ngiyo bak ka change kawan kata ka jing kela hang ni kimani shu tang yu blay Henry kimani ya uni ukun lang brod. But hakini ki dokot ru ki dokot ka ba pra hadu ka ba katsaw ngiyo ba ki don like kin hon ki barwai ya ki jing ruai ki ba per ngide ban sngo to ba tip yakini ki dokot ngin tip ayu ngin le habneng. But hangta ngin dem krup ngin bread ya ki pans ngat ki jongi but ngin dem ban money ya ukun lang brod. Habang ipet ya ka dokot ka ba pra hadu ka ba shipo hang ne kini ka dokot ka kdo ya ka balang ka bala sius pa. Ka dokot ka ba pra kong timen ba ula shim ka ba mut u Jesu. Haba u Jesu ula shim ya ka kitab. Kita kisau ki jing tau ki ba im but kita ki arpu saungut ki temen basan ki ba kdo ya ka balang kila ya hab dem hakmat uta ukun lang brod kita don away pa away la ka duit tara but ki pliang siar badap da ka jing aingo thang ba ilbi ki ba long ki jing duai jong ki riu khun ke ai ka bangiyo iha kani ka dokhat ka ba pra ka day ka balang but ki riu khun jong ka testament ka ba rim but ka testament ka ba thamai ki ba dem ban money ya uni ukun lang brod ka dokhat ka ba kandai kong but ki ruai ya ki jing ruai ba thamai ki da ruai melong ubadai ban shim ya kata ka kitab but ban pli ya kita ki jing pendat jongka. But kadaw ba melong ubabit kaday na marla pinyap yami but mela sius pa ha ublay da kasnam jong mi yaki ba na kajad but na kitili but na upat lang but na kakinja binri baro kadakot ba shipo kong mela pinlong yaki kisim but kilingdo ha ublay but ngin sinsyar ha kapertay. Amen yu ka ay ka ba kabalang kabalang ba kita ki real kod jong ka testament ka barim ba ka batamay ki dem ban money ya ukun lang brod ki ruay ya kita ki jing ruay ki batamay kadaw ba ki ruay ya kita ki jing yaro ki jongki kadaw ba ki ruay kita ki jing money ki jongki ka long ba namar bala pinyap ya u na ka benta jongki la pinyap ya u na ka benta jongi la sius pa siya ublay la pinlong ya kita ki banget ya kita ke balang bakin long kita ki sim bat ki lingdo bat ban sensyar haka pertay hoy kani ka jing sensyar kari ke ka ba ngidang up kami lenti bat ngin se ya sensyar lembat kini ki long kita ki daw ki ba pinlong ki bang yo hang ni ba ka balang bat kita ki riu ko ki dem bat ban money ya uniu kun lang brod nang tangi yo ka kenhon ka ba ar hakadakot ka ba katway bat kat ar bat kani ka kenhon ka ba ar kiday ki angel kaktin jong blay kong tingala yo bat ngalayo sngow ya kaktin sawa shibun ki angel baro saudong kata ka ket bat kita ki jing tau ba im bat kita ki temen basanru bat ka jing kenya ki kalalong shipau hajar sin ki shipau hajar bat ki hajar sin ki hajar kido ong da kaktin bajam ulong ubadai uta ukun langbrod ya ubala penyap banyo pedang ya kata ka bor bat ya ka jing kenrai spa bat ya ka jing start bat ya ka jing la bat ya ka jing pendon burom bat ya ka burom bat ya ka jing kerku
Kini kisur ki basawa habneng haba u Jisu ulet ban shim ya ka kitab na ka kti ka mon ukpa ka bneng baro ka we ka dem ban mani ngiyo I ha ka dekat ka pra ngiyo I ya ki temen besan ka ba kedau ba kita ki riu kuat ka balang ka dem ban mani ya uni ukun lang bron ban ngiyo I ha ka dekat ka bakat we si bon ki angel ki dem ban mani bat ban perta ban penbena ba ulong ubadai bat ka kenhon ka balai pat ngiyo I ha ka dekat ka bakat lai hadu khat sao ki jing thao baro habneng bat halor ka kendo bat chapo ka kendo bat ha ka duriau bat ki e baro ki bahakita ki ong ha uta ubasyong halor kata ka ket bat ha uta ukun langbrot tolong ka jing kerku bat ka jing pendan burong bat ka bor sya ki bam jukut baro kita ki jing thao kijing thao ki badan habneng ki badan ha kendo syapok ka kendo ha keduriau kini baro ki dem bat ki perta ki ong ulong ubadai uta ubasyong ha kata ka ket ukun langbrot tolong ka jing kerku ka jing pendan burong bat ka bor syaki bam jukut bat ka dekat ka bakut jong kani ka lenong ka dekat ka bakat sao ko ong bat kita ki arpo sao ngut ki temen besan kilaya hap dem bat kilaya mani kumbang ong mene kini ki arpo sao ngut ki temen besan ki dai mangi ki banget ka balang ka jong try ki banya dem bat ya mani ya uni uba im syabam jukut ki bam jukut ngas ngau ka por kam slam show hakabangin yo I ya ka jing pendep no ya ka ktien ka jong blay bar kani ka ktik ya ka mensim ka jong aban nget ka ktik ya ka mensim ka jongi we ka penskun ya ka mensim ka jongi hakabangin sa shen ngin sa don bat u ban mane ya u met labat sngi hakawe ka sngi ka beneng habneng nginyo I ba ukon lang brot unsa shim yakani ka kitab na ka kti jo ukpa bat haba u shim yakani kani ka pin I ya ka jings dang jong ka bakut ya ka pop bat ya usatan ha kata ka sigi u Jisu unyo pediang ya ka burom bat ulong ma u uban yo ya kata ka jing mani baro bat ban sensyar halor ki brio bat ki jing tau baro u Jisu ulong ma u unong job bat mangi iwe kiba itu ya u ngiru ngin long kita ki nong job lembat u haba u Jisu u yeng u shem ya ka kita bat ple ya ka ngiru ngin yeng hangta bat pet bat ngin lekmen namar ula shem bat job ya ka perthai da ka bor ka jong haswa bangan penkut ngakwa ban keli u Jisu ulong ayu ha ka jing im ka jong pi ulong uta uba pi sha ya uba ulong using uban wan ban bishar ya pi lada pi sha ya u ban long kumta lani ulong uta ukun lang brot uban job ya ki pop jong pi uban pin em ya ka mensim jong pi bat nga kemen hakani kasngi namar nga nget scam iwe nangi ngi itu ya uni ukun lang brot jong blay amen ulong ma u uta ubabit ulong ma u uta ubadai ban yo ya kata ka jing yaro ubadai ban yo ya kata ka buram ubadai ban yo ya kata ka jing pendan buram amen aku aban khot ya ka worship team ya ka Judah ministry hakani ka por ngaku abang ini ban ruah bang gitu ka jing ruah is anyone worthy ngin pen bena ba ulong ma u uni ukun lang brot ulong ma u uta ubadai ngin let ban mani ya u hakani ka por ngin mani nginum that ban mani ya u kan poi ka por hakaba mit labat sngi ngin syong hajan ja u ngin dem bat ngin mani ya uni ubalong uta ubabit amen tungin yang lang ni ka por ngin yang ki kijat ki jongi ngin let ban mani ya uni ukun lang brot jo ublay ubla sya penyap uni ukun lang brot ubam don sa hakata ka jingtep henry ubla im bat ubla mi pat ubadon menta hakakti ka man ka jong blay nginait ban ben bena ba ulong ma u uta ubadai amen
we do. But do you know that all the dark won't stop the light from getting through? We do. Do you wish that you could see it all made new? We do. There's all creation groaning. There's all creation groaning. It is. It's a new creation coming. It is. It's the glory of the Lord to be the light within our midst. It is it good that we remind ourselves of this? It is. Shall we sing together? Is anyone worthy? Is anyone worthy? Is anyone whole? Is anyone able to break the seal and open the scroll? The Lion of Judah, who conquered the grave. He was David's root and the Lamb who died to ransom the slave. Is he worthy? Is he worthy of our blessing and honor and glory? Is he worthy of this? He is. See, does the Father truly loves? Does the Father truly loves us? He does. Does the Spirit move among us? He does. And does Jesus, our Messiah, hold forever those he loves? He does. And does God intend to dwell again with us? He does. Is anyone worthy? Is anyone worthy? Is anyone whole? Is anyone able to break the seal and open the scroll? The Lion of Judah, the Lion of Judah, who conquered the grave. He is David's root and the Lamb of God to ransom the slave from every people and tribe, every nation and tongue. He has made us a kingdom and priest to God to reign with the Son. From every people and tribe, every nation and tongue. He has made us a kingdom and priest to God to reign. One more time, say from every people and tribe, from every people and tribe, every nation and tongue. He has made us a kingdom and priest to God to reign with the Son. Is he worthy? Is he worthy of all blessing and honor and glory? Is he worthy? Is he worthy? Is he worthy of this? Hallelujah! He is.
ubadai ken ko pa. Melong ubadai ken ko pa, melong ubadai. Melong ubadai ko try, melong ubadai dan ubakom mami. Melong mami batang mami ken ko try, ubadai ban yo, ya kata kacing yaro. Melong mami batang mami ko try, ubadai ban yo, ya kata kaburam, kacing pendan buram. Dan ubakom mami. Melong mami batang mami ken ko try, ban hang ni idon ken ko try ken kasngi, ni pen benang yong. Melong ubadai. Melong upadai, melong upadai tua, melong mami batang mami ken ko tua. Ngidon haken iban dem ban mani yami, ban pen benava melong mami batang mami, melong mami batang mami upadai ban yo, ya kata kacing yaro, kacing mani kacong ken ko tua. Hallelujah, hallelujah. Ngi ai shemi ken ko tua, ngi ai shemi kacing yaro, ngi ai shemi kacing mani tua. Kabadai tang shemi ken ko tua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Melong ubadai ko tua, melong ubadai, melong ubadai. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, amen, amen. Nga ai tikin ko por hayi Pastor Danny. Jesus, ulong badai, kumalaya sa umuntan ng kaktin jomblay, dan mano ubabit panlawi kita, kilahan, tango Jesus, teliban ay mo lang try, insay-way no, try blay jong ang iwan kamat jomega try. I know you make a try, Jesus. You're worthy, Lord. You're worthy. Melong a try, Jesus. Pure and holy, without blemish, oh God. Melong me a try, Jesus. Ta lang knya a try. Worship me ka banta jongi, worship me ka. Yung pop ko jongi ko try, mela shim halagi ko try, melong bakoy. Hanggang kasi top niya kindiyan ko bang may try. Milang ko baday, di tang mo may walang baday, dan siyo mano ko try. An shim yung kata kabanta ko try. Try hero iman niya ko try ipan crowd tingko jongi. Try kani ko po try. Sabi ini kani ko jaka ko try, beli jonga try. Bopo ko dono jongi ko try. Kata ka try, beli juga try, kajing buram ya mereka try, kajing buram ya mereka, kajing money ya mereka try, kita download juga kita try. Buah po juga kita try, beli juga try. Bangimdan show try, wipat ublay lan ya mereka try Jesus. Try Jesus ni aingo ya mereka try. Sabi kipat lang kita mereka try, kimi nak jaga kita try. Pelagi itu ada kejengker ku jo me try, betul ay kejengin bat mo blay ko pa, jeng ay jo me try Jesus, kejeng is lock mo pencet board me mensim ko, abi kini perolagi norin kapan ni, perkiri ko kalian sedang setlak berdei, ibahot kerpat keteng jong Jesus, barong ini ong lang, amen, amen.